Ka dorbar shnong joko umyam kalapen pau bakam hun satyai kurukom khinrai ki bar jilla ki batri bella ki babun tili ki kharkhana ki badan hapo ka umyam industrial area Ribhoi district bala pelong dakatnat labor department bat ki bor ka Khasi Hills Autonomous District Council minta ka arpu artarik naitung araja arpusau. Uba Stevenson kharkrang rang ba shnong ko umyam habakren berkinong tho kubor ula penpa bakum ka dorbar shnong hi hadian ke jing pentip jangkini kitna trekam ka sorkar jilla ban pelong ya ka jing khenrai ki kot kisla babyang jangki bar jilla ki batri bella ki kharkhana ba pher ki badan ha ka thain umyam kum ka shnong kalaya don benta lang hakani ka jing khenra hinrei ka bas ngodiaw ka long bakim hun satya ya ka rukom khenra ya ki kot kisla jangki spa ngut ki bar jilla ki badan bat trei bella hakani ka thain ula ongru bakum ka dorbar shnong hi kam ban se ban shimkhia halor kani ka kam ban pha pen biang ki kot kisla ba biang bakin thop nadu ka labor license trading license ka police verification yaki bar jilla hapo ka license lem kumta na kalyang ka dorbar shnong umyam kam ban se ban shimpat dakilat bating e persha ki bar jilla ki bawan trei bella hakini ki kharkhana ki baha bapo ka jingpej perman ka dorbar shnong umyam Nubun hang ni. Ang ate po kimshar tayo live house apa ngot tidak. Setiap ngawang akhir kino ada nyur semua. Belum kan lagi bayar di. Kami sudah saya itu. Lepas kalau ada. Nah, kalau All the levels have the documents. Police preparation they have. Huh? So from the operational side, give you only 2 or 3 days for this police preparation. And if they fail to do, we will take strict action. And those who don't have the documents, tell them to no need to stay there. tell them to leave. Okay. Tell them to leave. तो समझो में इनको कहने का मतलब है जिसके पास आईडी प्रूफ नहीं है वो यहाँ काम नहीं करेगा और उसके बाद में आप 3 दिन के अंदर में वो पुलिस वेरिफिकेशन के कागज देगा कम बताइए ना बाबू तुम दो कम लाइसेंस मपीटन आना कर दूंगी इसमें कुछ में जब आईडी प्रूफ हम लोग मैंने बोला सर आईडी आईडी प्रूफ से बोलता है कि हम लोग को डॉक्यूमेंट सबमिट करो तुमने आईडी प्रूफ लेना भी हो अभी करने से अभी जब मतलब ऐसा हो गया तो करेगा पहले तो आपका किया था उसके बाद कब किया है नहीं स्टार्टिंग में कब किया नहीं ऐसा नहीं होगा ऐसा चुप हो जाएगा ऐसा बोलेगा तो नहीं होगा नहीं आप आज भी कर दीजिए कल भी हम लोग 2 दिन साल हो गया 3 दिन अगर होगी तो नहीं होगा तो हम लोग खाली आपको ये बना इसे To nakaliang jungi ka dorbar shnong umyam hadin baging ayo ya ka city nakaliang ka labor department harangkat ka nakaliang juga infiltration la pha city jungi ka shnong bangin ya don rangkat menta ka singi namta ban ya sanran lang namta ka ni ka inspection ban one check ya kini ki labor ki batre hani ka umyam industrial area kumki trai shnong i kamtip kambha ya ka jinglong jingman hapo ka shnong jungi habidai ba kani ka jaka hapo umyam industrial area ka suka ban ong ba ka jingrung jingmi jongki nong trail belala ni ki labor hakani ka shnong jungi kalong lan haduk kata kumba suong ba kani ka jaka kala kalalong kum kata ka ketem kani ka jaka ri jongki brio ki ba ngila ban ong ba kiriu boman ani kiriu ki brio ki bola don kies na kaleng ka state tinteng kala kalalong kum ka ketem ban ri tengen kani ka jaka jungi kumban su penken mau ya pi dang hakani ki kindiat panai don na pedang wei u rong ba dong jungi u sha takti hakani ka wei pat ka factory te hadin bagin layo jingtip hadin siteng kenta nakaliang jungi snong lawan wan wat itu brio hadin la poi factory uni brio la petno haba kli pat u try factory sei ka kot ka sla jong ni brio habangi wat uni brio sumdan tanggawe ka kot ka slaru ka epic sumdan ka adhar sumdan
ka labor registration kumdan kanu ka identification umdan kani kabu jingma sibun ya kasnong kamtam ya ki try snong bawan balawan try ni jaka wan ngimtip uno uba bahab uno uba sneo te nakaliang jugi kasnong nakapor sa kapor ngijuban bat ngiju khot ya meeting ya kini ki try factory ba lada wanra ki labor soba pintip sengi kasnong kat ba kini ki try factory hi ki bodan hangni an sia thu epi ka main objective ke jongki ni ka jingtemu ke jongki kalong tangban le khai ban business hangni ke jaka hendrai nakaliang jongki ban ya try rangkat judan kanu bun sin kiju ya lat hot kijuan ban renew ya ka trading license sengi kasnong hendrai nakaliang jongki kasnong ru abangi ai renewal NOC ngi jubu iki kendon ba kidai ban penbiang suai ka kot kasla ya ka labor dokumen sebaro de tanang takadau ba nakaliang jongki kimla ban penbiang ya kot sla ka biang bun sin giju alat ngi kasnong ru gijulet baik direct support the council ban shim ya ka trading license te nakaliang jongki kasnong ngimtip lada kiyo nemyo ya kata trading license handai ngi subu jingkerpat ya UEM trade bat iki labor jongka oki officer jongka council bapet ya ka trade pas ngobha ba buram lang ngi kasnong haba ngi kasnong ngi pat ya ka NOC nakaliang kasnong aka jing menjur jongka executive committee sobha wat nampat shwa ya ka trading license mar ngi kum kinong kasnong ngi ki nong ram snong ngi don hakani kasnong manura ya ka suk kasan manura ya ka suk kasan po kasnong kathau kamtam nam ta ka jing mentoy banyada ya ka ribot ya ka jaj benreu te hakani ka singi nakaliang jungi habangiwan ban khenra hot ngisiam ba bun hi ki labor kimbiang ya kot kasla habangi phai sa ka police verification ba kidi ban wara ya ka police verification nakajaka ka ba kiwan ba ngila ban pensisha la ubrio ubala judon kies ne ubrio babahane masnio henry umdon uweiru bale ya ka police verification kani ka along lupa ba kila penkheny ya ka an ka don lupa te nakaliang jugi kasnong ngibu jingkerpat ya ka labor department rengkat ya ka district council ba kidai banang penklan su ya ka an ka baladon om ban su penolong tangka jingwan khanra tangman su pendep rungkom lani formalities bagi suan khanra mentala hadian sibna arbana genja biang kanlong biang humju nakliang jugi kasnong ru ngila ai warning ya kitu gibomdon ni kot kasla bagi dei ban mi no nakasnong jungi menta kasngihi bat ladang jungi kasnong ngin mong songthait nginang yaiwan budin ban khanrai kini ki labor wala ada kimdon nakaliang jungi kasnong sasim kataka action bat ngin pensistom ting yaki bat khadu khatwahi nakaliang jungi kasnong ngi kajing temu jungi kasnong ngi kwa ba kasnong jungi kandon borbor haka sup kasan kamtam kinong tray kiba tray hani kasnong jungi kinwan dagalanti ka badai om kum unong tu banwan siteng mit kitrok nahi kali kabangi jua jingtip man kapur labat ladang hilap ba nang nei sakmat bakiwan siteng mit daki kali ne dak gino klem ka jingtip ingi kasnong nakliang jungi kasnong sim da karai ka batage